Ka jingïalang kaba la pynlong da ka Dorbar Shnong Mukroh Pyllun ha ka 22 tarik u Naiwieng 2025 kum ka dak ban kynmaw burom ïa ki san ngut ki rangbah shnong shong shnong kiba la ïap ha ki ktang suloi ki pulit Assam ha u snem 2022, nalor ki nongïalam seng bhalang kiba la ai jingkren, kynthup u Bah Kitlang Maskut Waheh Shnong, uba la ong ba ka Karbi Anglong Autonomous Council ka dang ïai bteng ban shna ïa ka shopping complex ha Khlieh Sanaro, bad u don u nongïalam Karbi uba la phone ïa u kum u Waheh Shnong bad byrngem bym dei ban pyntip pulit. Member yong ki AC shnong. Dei ei ki dei ka buit, ei dei ka sap, wa kamno u form i, na kamno u pynthymmai ïa ka shnong ka thaw ka yong i. Ïoh man ka kawi kata ka sur bad kawi kata ka dur. Ym kwah ïoh man ki nongïaphiah, ki nongïapra hapoh shnong hapoh thaw. Kamut ong kawi ka khyndaw, kawi ka shyiap, kawi ka shnong, kawi ka lynti toh ïa la ïa wan i. Em kam i ka jingïatoh bad em kam i jingshemphang. Ym hoi u pyntlot i ïa i kam ki nongïalam. Lada i tlot i, lada phi kam ki paidbah, ym ei phi da ka bor kawa i u lai shakhmat, i man kiwa tlot, man i leh kiwa dang sahdien. Ite daw ki witawan leh bru ïoh rot ki i khamtam hapoh shnong hapoh thaw yong i. Te wa kumba dang sini phi ïoh ki ong kamte, wa tu sngi Saitjaiñ, ha tu sngi Thohdieng ne sngi Ribalang. Kitei tu ki sngi kawa i da em kam i da chong yong ka AC shnong, da ïa pait i ïa ka khlot shnong i ha tai Mawliang. Da ïa em i kamte 20, 23 ngut ki AC member kawa lai ha tu ka por. Ïoh khana ïa phi toh ka jingsngewsih kawa khraw ïa nga kam waheh shnong. Ite daw haba khana ïa phi hadien wa katai ka yung kawa katte da tei ko heitai ha Khlieh Sanaro, kawa katu ka yung da tei ko da ïoh ko shna, bad katai leh da chlang da pyrchang biang ko shna sa ka brin hi ka yung. Kate kam nga da tip ïa ong ki u shna ki ïa kate ka shopping complex. Kate toh ka jingtei ka yong ka heitu. Te nga ban sa kam waheh shnong da ban tip ïa ki bor kiwa halor ïa ki police department. Ite daw ki mar mar li ïa la ki te u pynpiah u pynpra ki ïa kate ka yung, kyrkam iwa da chem i, kyrkam wa da ïoh i. Ba da ong ki leh la jia u dang kreh ki sngewbha pyntip. Ïa phi kam ki khon ïa ka shnong sngewbha u ei jingtip shi i, khnang wa i leh u leh i em kam. Ka ite toh i kyntien wa mih da ki police department, tang ka kurim hi toh u sngewsih. Kata ka sngi wa lai i sha te sha khlaw ha jingtoh wa ki member shnong, wan ka phone call sha nga uwi toh u Karbi. Wa phone sha nga ha pyrdi wa dang ïa kmen dang ïa rkhai, ha dang ïa plam i ha jingtoh wa ka shnong wa ka thaw. Poi ka phone call da maham ki, bad da klam u i kyntien kiwa sngew, da sngew parsnih lada sngew parjreng ïa i kam ki nongshong shnong. Bad da maham u leh ïa i kam ki khon yong ka shnong. Kamwa da tip phi u toh i im i te ki thaw kiwa rep wa riang shita ki thaw ka yong i. Naduh mynshuwa lang shuwa i da im i hi te ka thaw. Ym em u dawa. Ha kine ki sngi ka wan katte bun ka jingdawa. Te da ong u leh uto u bru u Karbi. Kamwa da tip phi u khana ba ei pyrtuit yong u Augustine Hanse. Uto toh u Karbi uwa ïalam hi te ka thaw ka shna hi kata ka construction ka u tei ïa kata ka yung buildings. Kaba ong pyntu toh kata ka shopping OK complex. Te da ong u ïa nga, ong me waheh shnong mo pyntip ïa ki police department. Ong ïoh khana ïa me toh wa, toh nga toh u pyntip lane u inform ïa ki police department lane ïa ki witawan ki department ki u pher ki u pher. Te da ong o ïoh khana ïa nga, ïoh khana ïa me. Ong u te ong ki bru ki yong me hi hapoh shnong hapoh thaw toh wa khana, toh me wa inform ïa ki police department toh wa shna hi ni, toh me nongpynwit ha khmat yong i. Kate toh ka kyntien kawa ïoh i na uwi na u Karbi u toh u pynsngew ïa nga. Sngewsih ïa phi kam ki khon yong ka shnong. Man ko ka widen hi, man ko ka widen hi kata kyntien wa klam hi kawa dai ïa ki nongïalam yong ka shnong ka thaw wa mut ka nongku shakhmat. Ka ïa ka daw kawa phi khana phi toh u heh shnong wa khana ïa kane ka kam. Ka kam border man ko kawa eh bha ha wa luti shakhmat. Bunsien ju ong phi u heh shnong toh komu te ñu lai sha dor sa border ha wa ïa dap i te Karbi. Khlem ka plan mhoi u lai kulmar shitai. Te kat da kam te sa shisien kyrpad ai phi wa ka Karbi ha u lai bishar sha wah. Man kylli phi ka, ka ïa ka u leh phi ni ne, ong ko tip ir ka ka u heh u leh. Te nga ka wi ong ïa phi kam ki paidbah ki khon yong shnong hap sian phi. Lada phi dai phi kam i kam ki nongïalam, kynmaw toh i nongïalam i hap teiñ i u rang din shadin. Ite da ko shnong ym poi shino shino leh. Kate toh ba sñiaw ïa phi. Te i lad ïa kine ki president ki rangbah toh dang klam ki ha kane ka por. Te dang ap hi leh kita ki jingsñiaw ki yong ki. Te nga kam waheh chnong ite kwah khana ïa phi ha jingeh ïong ka chnong. Te sngewbha man kiwa chia, man kiwa ïatoh hapoh chnong hapoh thaw, khnang u ïohi ka u pyntylun ïa kane ka kam. Bud na u waheh chnong, da ka jingkren na ki riew rangbah bad kynthup u Doloi, kiba la pynkynmaw shaphang ka jingjia lai snem mynshuwa bad kren ruh halor ki sien jam nangne shakhmat ban wanrah ka shongsuk shongshngaiñ ha ka thaiñ. Lada man ka dei ym poi jingthmu na ka ïing ka sem, na ka bei na u pa, na ka chnong na ka thaw, u kut mynsiem kine ki briew ïaleh. Neibhah u Blai hi da buh bynta u jan, da em i thaw chong thaw thiah, u da khreh ïa ki. U Blai bam kwai ki dei wa suk khmat u Blai. Te ne byrdi ini wa pynkynmaw ïa kane ka sngi, ha kane ka sngi. Ne bynta kane ka imlang sahlang yong i kam ka chnong Mukroh. Nga ha jingchem yong nga bad ha jingtip yong nga katu ka mong noh naduh wa dep ko elaka u jied u thung ïa nga wa man kam u nongpait ïa ka i hima sima hapoh ka elaka Chilliang Myntang katu da dap 40 snem. Te kat kam sdang ïa ka thaw ka bhaw ka wa da ïa sneng ki waheh ki wasien ki man chwa ki long chwa ki wa buh. Ïoh pynkhai u soi ïoh put ïoh ang yong ka elaka. Ha ka jingsuk ha ka jingkmen wam poi ju em kano kano ka jingjia ka wa bun jait hapoh ka elaka. Khamtam na ka liang ini ni u ïa jan u nu Karbi. U wa nang imlang chyrwei i man ka por ha ini ha chnong. Ka kaba ka kho ka ïa khih ka ïa khan ka nongsngi ka nongmiet. Wat haduh i por yong nga ka sngi ïa thap lang ba u bhoi nang ïa thap lang. Ha ka election ka wa nga ïa leh ha ini chnong. Te chem o kat no phaw tylli ki snem katu. Wa poi ju chem ka jingjia ka wa jia kat kam wa jia katni. Ka jingïam bru yong ka chnong ka thaw ïa ka tynne ka sngi da man ko waroh ki khon yong ka chnong da ki hajar ngut ba khian ba heh ka jingïam bru ka wam tip de dang khana. Te ïoh wa ïa phi buh ïa phi ka jingkyrpad ïa ki seng bhalang. Ki wa phi u ap phi wa u pynsngew ïa phi ïa ki jingeh hapoh ka chnong ka thaw ka yong i. I ki wa chong ha khap border. 22 tarik em ka bhah ka nasib ka yong phi ka yong nga wa man kam u MDC u emlang. Ha katu ka sngi ku mut pathan u ïa jan u MDC u ïap chwa. Han pathan nang pynlait ki o de nang ïoh u phet ri stu shini nang lait u pli ka rat wa u ïarap i. Kat te ini por emlang u i. Kini ki por adep na man u ha ka kjut. Ko ri u syrkhei bha. Kum poi pyrkhat de wa u ïoh u emlang u i wa ka tynne ka sngi. Ta ka jingstad ki yong Blai, ha ka jingstad yong ka doktor, ha ka jingstad ka jingchemphang, ki ri u stad. Ïoh u wa u ïoh luti i kam ki khon yong ka chnong ka thaw wa u ïoh luti wa ne ka sngi wa dang ïoh u emlang u i kam u emlang u i ha katu ka sngi ko 22 tarik wa ka jingïap yong katu ka sanut. Tang abo ini ïa ka jingkyrpad. U Pa Doloi da ki phaw snem da man u kai u nongchong chnong yong ka chnong Mukroh. Ki Doloi ki warim ki warim da man ki ki nongchong chnong yong ka chnong Mukroh. Nga buh ïa ki seng bhalang nga chwa u jubab ki ïa kini ki jingthoh. Ki pata ki dulir. Ku da ki phaw snem naduh snem 83 wa da pynlait u madan ïa ka khajna wa u dam ïa u la lisu ïa ka khajna cha ka District Council. Kyndar ïa ki jingthoh jingtar yong phi lada phi lada nga man u bru wa jler wa thok ïa phi. Naduh snem 83 u madan da pynlait wa khajna wa mboi u su khajna. Ki pynthor ki lyngkha ki bri ki phang yong i waroh dang hap ki shapoh Jaintia tang wa kat te wam hap ki shapoh Jaintia dei da man i u shah khrong. Da man i u kit u tem kba ki u ei ki masi san trep hap khrong. A da ka deng thang ding le u hap khrong. Kiti kino kino ku phlang chna yung la ka jingkhrong kino kino ka jingkit yong i man i ki u shah khrong. Te man se u pynsngew ïa phi. Na ka liang ki seng bhalang ki u pher ki u pher. Wa mhu pyrshah phi wa ka sorkar. Wa man phi ki wa ïatoh wa ka sorkar. Khnang wa u ïoh share phi u ïaklam na ka bynta katkam ka jingïatoh. Lada nga dei sha Assam, nga dei sha Assam, lada nga dei sha Meghalaya, nga dei sha Meghalaya. Wam toh lei u man ko ka jingïaleh da u khnam da ka ryntih, da u kuli, da ka wait, da ka stieh. U man ko ka jingïaleh da u khulom. Lada man ka ni por da pait ka jingïaleh yong i kam ki paidbah, 22 tarik katno ngut kiwa ïap, 2002 katno ngut kiwa ïap. Wa toh ha ka jingïaleh. Te ka pyrthai kane ym toh da ka jingïaleh, ka jingïaleh da u khulom. Ym toh ïaleh da kiwi. Da phi u bor ki seng u pher u pher, u la li thang ïa kata ka ïung ko press kam tai. Thang ïa chi tkut, chi la ko chi phaw tkut. Katai da man ko kawei sah di phen ko di u sorkei ba. Ha kawei pat ka liang, u Bah Kyrmenlang Uria, Editor in Chief jong Shillong Mail News Channel, uba la shah khot sngewbha haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u la ban jur ka jingdonkam ka jingïatylli para Khasi bad shim ba kum kane ka jingjia ka dei ka sienjam ban pynshemphang sha ka jingïatylli wat la ym dei ban shim ïa ki mynsiem briew. U la ong ba ka sorkar Assam hi ha ka rukom treikam jong ka la ïohi kumba ka dang bud ïa ki lynti treikam jong ki British ban klun jaka katba sngewbit. U la kren ruh halor ka rukom pyrkhat kaba bun sien la ïohi ba bun ka jingmane briew kaba ki nongïalam ki nongsynshar ha ka jylla ki mane ïa kiwei pat kiba dei na kiwei ki jylla bad hap ban shu pyndem tdong man la ka por. Nalor kane u la kren halor ki hok longtrai kum ki jaitbynriew halor ka khyndew ka shyiap da kaba ai nuksa ba ka mynsiem ïaleh ka dei ban don ha uwei pa uwei wat la u don ha kano kano ka jingtreikam kata ban long u shakri ka jaitbynriew. Ka kren halor ka jingïatylli jong u para Khasi. Ïa kaba kane ka jingïatylli bun sien ka ïap la ka dei ha ka shnong, ha ka slem treikam ka jong ngi, la ka dei ha kino kino ki bynta. Bad kata ka jubab kaba nga ïoh lehse U Blei haba u shim ïa u ai ba kum kine ki jingjia kin jia, lehse ka dei ban pynïatylli ïa phi kum ki nongshong shnong, pynïatylli ïa ki seng bhalang, pynïatylli ïa ngi kiba trei wat ha ka kam lad pathai khubor ban mih ban shakri ïa ka ri, ban ai ïa kata ka hok na ka bynta u paidbah. Ka lah ban dei, ka lah ba phin ong ba kaei ka jingkren ka jong nga ka lah ban ym dei. Hynrei kane ka mih ym na nga, hynrei ka wan kum ka bor jong ka jingpasiaw. Namar ha kine ki snem kiba la ïaid, katba nga bun kam ha kaban thoh ïa ki khubor, bun sien ngan ïathuh ïa phi. Sngewsih haba ngi thoh ruh ïa ki khubor jong ka jingïapait ïapra para ma ngi. Lehse kum kine ki jingjia hangne shnong kumba nga la ïoh jingtip, kaba don kumba 600 tylli ki longïing, 1700 ngut kita kiba la ïoh ïa ka hok ban thep ïa ka vote ka jong ki. Ka pynlong ïa, ym tang ïa nga, hynrei nga ngeit phi ruh phin buh u dak jingkylli. Hooid, ngim dei ban duh ïa kita ki mynsiem kiba lui lui. Hynrei nga ngeit ka plan ka don ha kiba bun ki bynta. Haba ngi ïaid pat, haba ngi kren shaphang na kaei kata kaba jia bad kaei kaba pynlong ïa kaban jia, nga shim ruh ba kane ka jingleh jong ka sorkar Assam ka pynkynmaw haba nga pule ïa ka history shaphang kata ka freedom ban ïoh ïa ka independence lane ïa kata ka jinglaitluid hapoh kane ka ri India. Ka sorkar Assam ha ka rukom treikam ka jong ka kam ïapher na ka rukom treikam hi jong ka sorkar phareng. Kumba ong da ka ktien phareng, ka colonial hangover ka dang don ha ki. Ba ka rukom treikam ka jong ki nga ïohi kumba ki kwah ban klun lut kat ïa ba don kumba kwah ki saheb phareng mynshuwa. Ba na kawei ka jaka ki poi sha kawei ka jaka ban ïoh kurup, ba kin ïoh ban thaw ïa kita, ban ïoh ban synshar hi da lade. Ba ka jingkyntu ruh hangne ka long ïa ki para nongshong shnong kiba marjan hangne, kum ïa ka shnong Baruto bad kiwei ki shnong. Ba kynmaw ba lada phi ai lad ba ïa kine ïa jingpyni bor jong kita ki bor sorkar da kaba thmu ban shu rat jubor bad skut jubor ïa ki jaka puta ki jong phi, kam slem ba ki lah ban poi ruh sha ki thaiñ ki jong phi. Dei na kane ka daw ba ong ba ka donkam ïa ka jingïatylli shuwa hapdeng jong phi, naduh ki nongïalam shnong, ki paidbah nongshong shnong, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla, khnang ba kan long ruh ka jinghikai ïa kitei ki hep ki barit kiba don ha kitei ki jaka kiba phi i da ka mynsiem kaba lui lui kim tip kaei kaban jia ha kane ka shnong kaba ki sah. Sa kawei ruh ka mat kaba nga kwah ban pynsngew ka long ba ha kane ka ri ka jong ngi, ngi don ïa kata ka rukom pyrkhat, ym shuh ïa kaban ong ban burom, hynrei ngi la mane palat ïa ki briew. Da dei kane ka jingmane Blei ïa u bynriew kaba pynlong ba uwei pat u bynriew u pyrkhat ba kaei kaba u leh, u leh da ka bor ka jong u. Kata ka jingmane ka jong ngi haba ngi la don la ka jong ka jylla, haba kita kiba don ha ka synshar khadar ki mane pat ïa kiwei ki nongïalam jong kawei ka jylla, kane ruh nga lah ban ong ba ka dei kawei na ki daw ba ngim lah ban ïatai, ban ïathir bad ki, hynrei ngi hap ban shu pyndem beit jan man la ka por. Ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew ba lada ngi duh noh ïa kata ka hok, nga tharai kan jin da la poi, kan sa poi ka por kaba ngin ong ba ngi la pynïap ïa ka jaitbynriew. Nga dei tang u nonglum khubor, u nongpathai khubor. Hynrei ha kiba bun ki khep, haba nga i ba ka jaitbynriew ka mad jingeh, nga ong ngan pynskhem ïa ka kyntien kaba ong ba ngan long u shakri ïa ka jaitbynriew. Dei na kine ki daw kiba nga pynwandur ba balei kein ngan ïapeiñ ïa ki daw bah jong ka jaitbynriew, na ka bynta ban ong ba nga ha dei ban ïaid tang ban shu pynsngew ïa ka khubor sha kiwei pat. Hynrei ngi ruh ngi don ïa ka hok ban kren na ka bynta ka jong phi ki nongshong shnong, la ka dei hangne hapoh Mukroh ne bad jong kiwei pat ki shnong hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.